Trubor nakaslem jong unong san Hima. Ki Pulit ka West Garo Hills kila yo ban kemno ya prangut ki Runar ba Donkti bantu haki Tylli ki Dukan hagashnong adingre bat sadol para ki bahap hapo ka dadingre police station. Ki Pulit kila thu bakini ki prangut ki day na kakinhon jong ginong to hak bah ka khatway tarik nailur achar pusan kila lit bantu na kiti ki Tylli ki Dukan bakentup ikitiar kitar bat ki mobile phone bat ka pisa 100,000 tingka bat 100,000 tingka bat Donkti ro ban pen mensaw ya armut ki bade ki try jo ki Dukan ya kini bro Tylli ki jingja shatu le ujor e jahar hada dingre police station katkum ki kendon ba pher jong ka BNS dag jishim kya ki Pulit jong ka West Garo Hills la yo ban kemno ikini baro prangut ki Donkti kini ki prangut ki dei upol bi marak arphonyos nam karta na aigre apal u Rajiv bi marak u balakhotsin Lakingsburg lai posnam karta na bolongre u Silvan CH sangma lai posnam karta na dilsigre u Rebellious A sangma bakhotsin uklan lai phonyos nam karta na ring sangre u Jakbrush Jackson armarang arpusan snam karta na balsat gre u Tengsing bakhotsin utatlu armarang arphosnam na rongjere gre u Bethany armarang arpusan snam na chambal gre bat u Silyang bi sangma arpuprasnam na dabong gre hagani ki jinyo kyam mi ki prangut la yoru ban kurup naki yakawai ka thok ka ba ki peran kam ban le ekni kam Runar nang ta la yo ban kurup no ek mobile phone baki latu na ki Dukan